si duai nagabinda ka jingjatai mamchu ka dinsi Francisca kahit Sim nomor Laispa Sapulai. Laispa Sapulai. Why you try to right bottom right to right jam ya not like that ya. Why you try to right bottom right to right hallelujah. Oh by do play to shadow jingwen akwaru try totem kak sing ban kadu tara roy kan sawa. Why you try to right bottom right right jam ya God not God ya. Why you try to right bottom right right hallelujah. kohimen ko param mindagasngi kalongasngi ko bakmet nemar kajingdap prasnem jonga jingentang lindo jongi Father Nicholas parish priest jongi bad la shakindam lindo ya i house name ar hajar katsan ha nompo umten parish bad ulatre shislem ha tripura minda lawan poi hakari lajong bad mindagasngi ngisngo komen banduai rangkat badi bad banduai nagabinda ka jing long lindo jongi kamdame hagini gisngi kabangi dang yosngo bon ki jingale persha iya ka jing kordor jonga jing long lindo pat ki brio ki bakin tad iya ka jing long jongi bala shapin gandang tok henry kane kalong gasngi bangin kindio burom ya ka jing long lindo sashasin lemba jongi Father Nicholas Mawyong Bad nginang sngongu yautrai nakabinta ka jingdon jongi Father Hapdeng jongi bad nginang duwairu nakabinta kimi gipa jongi ngitip ba shua bain longlindo kimi gipa jongi la haga parish kum parish priest kalang ka baseiso nakabinta manla kiliang ai ka jingi jongutrai kanang priang kerleng lempa ka jinglong lindo jongi kum ka jingyubi inang IT abara ka jingang nud ka jingdumu jongi haga nagi yukrish bakuit bad ngi duai kerpang nagabinda jongi Amen. Kajing e jong try to Christ, but kajing e jong play. Lembar kajing selok jong sembang koi. Kita ringka tapi baro. Rinka Bapiru. Kohemen kobara saja sen mendapat step diwan akmat kaduan akmat uspan. Nokong ni sabe ni nai boleh play tracking rat pada kajing e keba lai ni. Betul jero ni senung jemu yau play akan kajing kot keba ni lagi pedian now play. Ni kumpulan lo, ni lagi semua yang betul berjumlah bahawa ini macam free rule, but hero iwe iwe irunia kilom tumi kilom pa video semua yang betul berjumlah berjumlah, but pilang hoi yang berjumlah berjumlah
ban mentang ila don hakata ka kam sakri la ne commission ka ba ublei la pan kham ti yang i we pai we te hakana ka step ka dei hok yang i we pai we ban yaro ban aingu ban penan boram ban mane yu nak banta ka ne ka jingkhot ka ba ula ai hangi te hakana ka step ko hanmen ko para habang yuan ban terwai ka ne ka mas bakhoj tongin pan khoj ban subai la de na kilat kilet kitam giduna kipop kisang gijungi kenang ba mangi we pai we ngi long kita ki brew ki babidor banterwa ya kane gejung maya ka bakhoj da gejung kloi ban kelak mamot ban i noi ki pop ki sang gejungi tongin phai soblei da ka ba ngi ong lang nga phla Au blei bor boro mati pi ko men ko para mar pop sibun da gejung perkhat da gi ktin da gi kam da gi jung lek let da gi jung le pala chunga da gi jung le pala chunga da gi jung le pala bakrawe chunga namar kata Kakarpat ya Maria bukhoj kabaisa gathe sati ya ke ange berkir khoj badapi ko men ko para banduai nang banta chunga how tribe le chungi ublei badan barbaro unis nayengi madla mabi ki pop jingi uni lamingi sa ka jing embam jukut amen Who try to ease and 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 who Christo ease and who Christo ease and who Christo ease and Christo is an go try to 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 is an Glacier strong, but I'm in doubting soon. I'll keep and real borrow, but come on, Papa. Me, roya me, your money, money. Me, and run the Tongin ya duai Koblei badan bor baro ba im jinom me ba panya ya ki e baro habneng bat ha ka khandeu tos ngab isne ya ki jingkerpa jong ki pa jong me
to ai ya ga jing suk jong me ha kisngi jungi daw trai jungi Jesus Christ ukon jong me ubi imbar basan sha ringkat bad me ha ka jung yalong ka wei jong man sim bakut ublei junom la junom amen. Kecing pulih panengkung. Kecing pulih na kesiti syaki Hebrew. Ku para Melkisedek usim kasalem ulingdo jong ublay bahakli tam. Ulaya kendo yo Abraham ubawan pai na kapapenyap yakisim. Mad ula kerkuya mad u Abraham ula ay kabenta kapasipel na kiai baro. Ulang ningkong kumba kakerteng jong kamut. Usim kahok, panang ta ulang ru usim kasalem. Kapamut usim kejingsuk, ulang uba klem kepah, klem kemi, klem jinghiar pateng. Mad syamdan ya kejing stang kisingi, ne kejingkut kejing Hendrai da kabaya seriem ya ukun ublay uyasa ulung do sijunom. Kane kanang kamsyai syusyu haba uway pat ulung do. Wan me ha kajing Israel ya Melkisedek ubala kalalang uling do katkum kajing nawa jong ka any ha kabayade bat kajing her pateng bakanja do hendrai da kabor jong kajing ya kaba laban pendu namar la sakhi shapang jong melang uling do sijunom katkum kariti jong Melkisedek kaktin jong utrai Isongo Yaublay. Now, Psalm 6 Pak Sipo, nomor pras Pak Lai. Gade you Chris Maun Sunshine, Binong Shun Poja Jongu, Ublay Uwang Utrai Jongu. Shong Hamon Jonga, Nangan Pendem Nong Shun Jong Me Apos Raja Jong Me, Ublay Ula Binyar Hima Jong Me Nagasiyon, Lengki Nong Shun Jong Me Maro Jong Men Sin Shar Juno, Gade Maun Sunshine, Binong Shun Poja Jongu, Uns Imelong Ladus Gika Alor Gilong Gentang, Jua Gaste Pergapo Munyala Kaya Pi, Usmai Rai Kudu Blay Gendradu Nom Melkisedek melong lendo syabong cuku, Gade Ukris Maun Sunshine, Binong Shun Poja Jongu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalajir ya piba pindup lej bandup seiso, bad bau sojong pi undup sa. Hallelujah. Utrai dan ringkat bat pi Ringkabat Piru,
Kai jing pule naga gospel kat kum o Markus. Ka buram hame ko try. U Jisu la lej biang sha ka sinagog bad uladon hangta uweu breu bedkok akti. Te kilatab yu bad banyo i lada upan ko yu ha ka sabat. Bakumta kinyo ban kem daw yu. U Jisu laong hau taw breu bedkok akti. Ale shane shakmat. Nang taw laong haki ka kabasong kaan ha ka sabat ban lebha ne ban lesniu ban penlaj ke jing im ne ban penyap kipat kilas ngap la ka sngap u Jisu la pe saudong yaki da ke jing bitar ulas ngeusi artat ya ke jing mutlop jongki badul ong hau taw briu tokner yala kakti te ulakner bad ulapan kod ya kakti jungu ki farisi kilami na kisinokok bad shisendon kilai kendu bad ki Herodian ban yasla kumno ban penyap ya u Jisu ka gospel will try ko hanmen ko para how Jesus Christ mentak step kajing dap kajing penkentang leng do yanga prasnem nadu lasai ngan sa kenjo usnam bokandai hakan negasngi nangkong nei sabe ngai ngu ngai ro yo blei nak benta kajing khot kabaul ai hanga hoj kajing khot kabau blei ulai yanga omdei tang yanga han raya baro ngi ki balayo pediang ngi ki balayo sngew ya gejing khot ka jong blei dei lang bagi kemi ki kpa ki jongi lada imei pa imdon ha gejing im ka jongi ngi klem la banyo ya gejing khot ka jong blei dei na mata ka daw no kong ne sabe gejing sngew gejing ro gejing pandan buram yaw blei bul ai nga gejing im lang bai mei pa bul ai nga kana gejing khot lang bai mei pa berkum juru ngasngew ya barok gitu ki kinong hikai ki belapan he pensan yanga ki belapan tip yanga au bi berkum juru kito ki breu ki padar MSFS ki balawani kendu yanga haying ban khot yanga ban join ha kana kaseng bad baro kito ki nong hikai ki professor ki belapan he pensan yanga ki belai nga gajing tip sepang ublei sepang gajing imruniam sepang gajing ibleng do ki badai ki rektor ki junga ki badai ki kinong pay no kmi yang ha kapor bangadang long kumu bradar ban matagas ngi ngadon rangkat batpi ki pai ki jong blei ngas ngo komene hoy nadu ka sngi pan kentang nga kumong pada jubi nadu asne marje kasan ngadon be asam bat Tripura hanrei kanai kedai kasen benengkong ha asne bopra bang ya banwan tre rangkat batpi ban aingu yo blei ban yaro rangkat batpi yo blei nak benta kejeng bah kejeng kerku ke ba ulah tesei ha kejeng em kejenga ban ha kejeng em kejeng pi iwei pai wei ko han men ko para ha kana ka step ngi yo sngew ya ke gospel na ke gospel jong Markus kolonong lai de khot iwei hadu henriu men ngi yo sngew ba ki farisi ki wan so Jisu ki keli balai ki apostol jume kim sajing it menindrung yoi makiwan so Jisu ki wan wadaw yu haman ka kelimat haman ka sin mendagas ngiring yoi kine ki farisi ki wan sa Jisu ban wadaw kadon kowe gijing ong jong kinong tarki using utia hakidanut jong ki breu ki baslur sajisin ngong using utia hakidanut jong ki breu ki baslur ngitip bakane ke jing ong jong kene kinong tarki kabe dei bha ngila benong using dei using utobadan haklau hanrai using jungi udai ukan rat jungi udai Jisu udai kabor jong mensim ke bekoj jong mensim bekoj
habau Jisu don rangkat ban ngi habau mensimbako yu don rangkat ban ngi don ka jing slur wala dangi dei ubru bakho wala dangi dei ubru baduna wala dangi dei ki bru ki bomnang bom start Henry habangi don badu Jisu haba mensimbako yu don ban ngi yo ya kata ka jing slur dei nama ta kadau nongkong ne sabe ngi kum ki khon Kristan ngi dei ban don u Jisu ha ka jing em ka jungi iwei pai wei but ngi haban em how Jisu but ngi haban em ha ka jing em Kristan ka jungi ladang ngi em sisha how Jisu badu Jisu ngi nyo ka bor ban le persha ya ka jing sniu jong kana ka perthei kumbangi layo sngew kumbangi latip hakene gisngi hakene ki than ki jungi hakene ka diocese ki jungi labun ki jing ki bawan persha hake jungi ki jungi ya ki jungi kine ki jing ki wan ban tatlup ban pendu no ya ka jungi ki junga ka jungpi ya ka jing ki junga ka jungpi ya ka jing sakri junga jungpi ya uta ublei ubala thau yangi ya tau blei ubal ai nge kijing im ya tau blei ubal ai yang ai pi kajing nge ladang ngim don une Jisu ladang ngim im hau Jisu ladang ngim pediang yo mensim bekoj ha kajing im kajungi ladang mangama pi ngim pentemai ya kabor jong mensim bekoj ha kajing im kajunga kajung pi klempep ngin sa sya tap telup takito ki jinglam ler ki bami ha kana ke perthai ha kine kisngi ha kine ki thain kajungi ngatep bama pi pim kwa bandu no ya ke jengit ke ba pilayo pediang nau Jisu dei nama takadau ba ngi haban im hau Jisu ngi haban im bat u Jisu kumang yos ngau ha gospel bamanta kasngi u Jisu ulej ha kisinakok ulej banduai ulej ban yaro ulej ban mane ya bleu kpa jungu barkum juru ban ya lap ya ketin ke bau blei ula ayu ban ya pendep hok ya commission ke bau blei ukpa ula ayu ula pen kamti u haba u Jisu ulej hakisna kok ngiyo i ban ngiyo ngeu haman kesin haman kelimat kene ki Farisi ki Sadusi ki start an kinong hikai niamju ki wan sha ka temple ane kasina kok ban ya ro yo blei Henry kiwan ban pej ya ki jingduna jong Jisu kiwan ha ka temple ha ka sinakok ban mane yo blei ban ya ro yo blei Henry kiwan ban pej ya ka jing im jong kiwe hato kiwe kiwan ha ka sinakok ban mane yo blei ban ya ro yo blei ne kiwan ban sulet tendap Henry ngi haban kan mau ngi haban tip kine ki Farisi kiwan ha ka temple lo blei kiwan ha ki sinakok dei ba kidon ka jinget ha ublei ha ka jing shisha maki kum ki nong yalam niam ki dei banwan ha ka ying mane ban ya ro yo blei ban ai ngu yo blei ban mane ban pendan borom yo blei Henry maki hi kim semla ban pendep ya kata ka bau blei wala pan kamti yaki kohan men ko para ni haban keli ala de hakane kasngi yole si mangama pi ngilong kum kine ki Farisi ki Sadusi ne ki start an ngiwan sa kaying mene ngiwan sa ka temple ka jong blei hatong ngiwan ban sulat tendep laneng ngiwan sa ka temple tang ban su penhun yagi kmi kpa gi bahalor gi jongi laneng ngiwan sa ka temple ne tang bansu pe je kiwei kumbale gini ki Farisi ki Sadusi kohan men ko para kamne kata ka jingkwa ka jong blei kamne kane kamdei kata ka jingkhot ka jong blei ka ba ngil ayo na u habang iwan ha ka temple dei tang ka wei ka daw bang iwan ban yaro banai ngu yo blei na ka banta ka jing ba ka jong u na ka banta ka jing krku ka bang ngil ayo pediang ha ka jing im ka jongi kabar ngiwan ha kanyi mene ban IT yala de hau namar ngatip bang mangi baro ngilong ki breu ki baduna ngidon kam kabor na u ngiwan ban IT yala de hau
ya ki jing bha ya ki jing miat ya ki jing duna ya ki pop ki sang ki jungi au knang bamu un simti yangi bat un kershan yangi un ai boringi bangin im bha nang dapat ngiwan ha ka temple ban mane ya u kum unong bu nong thau balang ba ka jing mane ki jungi lang ba ka jing ai ngu ki jungi ya u unang la su ban pentamai ya ka jing em ka jungi ban ngingin nang yo bor su ban le ya ki kam ki babha ha ke jing em ban pendap hok ya ke kam ram ke bau blei la pan khamti yang ai pi bangilong kita ki missionary ki babha ujisu walada u yo mat la ne yai lang ba ki ne ke jing e bagi farisi ki wan ban ke no yu sem ken randin sem sange Henry kumbangi yosngeu ha ka gospel bamadagasngi kinagi farisi kimpat ong eho Jisu kitang supet na kendong nadin habagi yu ibo Jisu ya kendu ya ne ubru uba ubru ba yap silang keti Jisu pat ulatib lupa ya kadanut ke jengki Jisu latib lupa ya ke jengmur ke jeng parkhat ke jengki keli ya kena ke jengkeli hato kabhayangi ban le bahane ban asnu ban peniap ne ban penim ngiru ngidai bandon kata kajing silur kohan men ko para kumu Jisu maong sajisin ngimdai ban kenrandin ngimdai ban sange Henry ngidai bandon kata kajing silur ha kajing im kajungi kumu Kristan kum ke Kristan ban le hok ya ke kamram kajunga kajung pi ngat tip bama pi we pai we ki Kristan ki bala helasan ha ka balang Katolik pi tip ke kamram jung pi kum Kristan kum ke Kristan ngamdan kam ban ong ye pi kane ka kamram ke jung pi haban le kom ne pi haban le kom tai Henry ha kana ke step ngakwa ban ong kum Kristan pi don ke kamram ban penne ban penhe pensan ya ka jingit ke ba pi layo pediang ke benengkong ke de gane ban ri kendong ya ka jingit ke jung pi Jisu uri kendong ya kena kejengit ke ba ulayo nak pa uri kendong ya kejengit ke ba ulayo nak pa uri kendong ya kata commission ke ba ulayo pediang na boleh pa ke jungu dai nama ta kadau syam sange walada ki farisi ki wan ban keno yu ki wan ban khang lat yu ban nai le su commission ke jume nai pan ko su nai alap su nai le bhasu Henry uklam sange baleu klem sange saji sing ong biang namar ba utip ya ke ke ba ukpa holayu kumaong mo udon kata ke fokus ban pendep hok ya ke kamram ke ba ubleu ukpa lapan khamti yu ko hanmen ko para hakane ke step ubleu khot yang aya pi ba mangi we pai we ngi ke balayo ya kata ke jengkhot ngi balayo ya ke jengit ngi balayo pediang ya ke jengit na ubleu ukpa ngi habban yai ne hadu bakut walada pidon kata gajing kwa gajing terang bani ini Henry kan mau lada mapi lada manga ngim IT lada hau blay ngim la ban pendap hok ika sajisin orang biang kumong habas dang ngi ngidon kam ban im hau Jisu ban im badu Jisu tang lada ngi im hau Jisu bad Jisu ngila ban pendap hok ya ke kamram jongi ngin laban yanes kem ha ke jungi kum Kristan kum ke Kristan kam tame ha kene kisngi kiba sawan kin sadon shibun e gijunge ha ke jung Kristan ka junga ga jungpi ngi dei banlong kita ki balak re ban yai leng ba kine gijung kum Kristan kum ke Kristan ladangi yaine ha ke jungi ladangi yaine ha ke jung sakri ke jungi ladangi yaine ha ke jung penbena ke jungi ya ketin ke jung blai klempep ublai unong thau jungi unong ai ya ke jungi un Kristan yangi de nama ta kedau ha kene kesngi habangi terwa yo kupubat kawan habangi terwa ke jungi tu ngi terwa langru ya ke jungi ke ba ngi layo pediang ya kajing im Kristan ke ba ni layo pediang nau bleu kpa kenang mo bleu kpa un pa men semba ko jung u halor jung i wei pai wei man ke kelimat kenang ba mengingin dan kata bor ban ong kumba ong Jisu hato kabahayanga
ban le bhane ban le sniu nya banjit klempep ya kebabha ban kumaong Jisu hatu kabha yanga ban penim ne ban peniap hoj klempem nya banjit biang ya kejing penim ke bau blei ula ai ke bau blei ula khod yangi en yoro ya Jesus Christ. Ngangeit hau blei pa badan bor baro nong thai neng ba kandeu raja spris pun mamar wei jungu utrai jungi ya bla pun aman sim bokoi ya bla khan ka maria tishdi ya bla shale be nya po Pontius Pilatus sanar pnai u la ya bla jabi u ba siki ba ya ngasngi balai lami pa ngi ba ya Lagi sebeneng lasang sikamon lay upawton borbaro nang tangwan pat bishar gi baim bad gi bayam ngangai daman sim bukui aga balang Katolik bukui aga jinga selok gi bukui aga jing mabi gi bo aga jimi pat kato aga jing imbom jukut amen. Jar hakaman sim gajungi tongin IT alade haublay nagbanta gajing don kam jungi simet berkom juru kajing don kam jong ring kasem gajungi kajing don kam jong kasnong kathau jong ka balang gajungi jong ka parish gajungi bad kajing don kam kabasimet gajungi Lai spa rukusan. Doduai ko para bagi cegenya junga bajung pi kalong pedang hun ak madu blay pa badan bor baro To try pedang jiknya di jong pi nakapata ka jingero uro makersteng jungu ya gejumanto i pada balang ko jungu baro kawei
Ngitrua hame ya gajing kenya gajing yaro kotrai na kebanta gajing penklain ya gajing syakri jungi kenang ba ya kata kebamela ai hengi wala ngilong ki bombit dor men isnei bal penpoi sha gajin ai dau kris utrai jungi. Dan rengkat bat pi Rengka bat piro. to kenti wila ki danut Kintiu ki syau to trai. nginangi utrai blai jungi Kasong hok bat kadai. da sisa kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat ke jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko kpa bakhoj ko blai badan bor ba bom jekut lang ba utrai jungi u Jesu Kris. Namar mau ulang ulang dok basisya bat bom jekut. Uba dak babu ya kariti jong gajingknya kebane jenam. Ula terwa nengkong hame kumu jingknya ba penem. Bat ulah hukum yangi ban pelong ya kane gajingknya ban kan mau yau. Kat bang ibam ya kado jeng ya keba laknya na kebanta jungi. Lapan klan yangi. Bat kat bangi di ya kasnam jungu ya keba lapan play na kebanta jungi la sait khoj yangi bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khats im bat ki hima bat baro ki pait belen bat ki bor jong ka beneng ngirwaya ro ya ke jing raya ro ya me bat ngi pen bena klem sange Bagut, bagut, bagut utrai. Usimran baru mengibar. Lengkat pertinggian malam. Kaji ya Rosana. Rosana syadram dam. Da sisa melong bukhoj kotrai katme jong ka jingkhoj baro. Namar kata ngi kerpad yame to pen khoj pen kentang ya kine ki jing terwa jungi. Dak bapa ya mensim jungme kum kam jer halor jungki. Bakin dup kelalong yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesu Kris. Hakapor bladi no yau badala kamon sngew bha ula pediang ya kejing sha sitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kebain it na kebenta chongpi ha keju kerkam enda lalayabam ula shim yukukuri badlaingu biang yame ula ai halal kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong kajutang batmai batbom jukut yak ba en penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinget Kat
ta sin bami bam yu neuku bami dia gane kakuri ibenda gajing yap jong nekotra Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bad ya kukhuri jong gajing pen em ngi aingu aidem namar melenyew yangi kibabit banyang hakmat jung me bad ban sakri yame da kebas ngeret ngi kerpat yame bangi kebayo benta hakamat bad kasna mukres ngin long kibala penitali kawe daw men sem bakoy Takan mau kotra ia ka balang jamme ka bala priang ha satala ka parthein. But to penjana ia ka ha ka jingid. Renkat badu Francis upaba ko jangi for the ansem administrator janga diocese but baru ki lingdo but ki rinium. Takan mau lemru ia ki himmen ki para shinrang but kindei kam kerpangi kin mau ia ki mi ki pa jangi Father Nicholas Pangi duai naga binda jangi habbai irakhe ya kasngi jingan tanglin do jangi kibala yotia da ka bakrmen ya ga jimmi pa badia bauro kibala klat no ha ga jingis ne jamme topdiang yaki shaga jing shai ka koma jamme to isne yangi baro yiduai ro naga binda si Father Nicholas kabbai irakhe ya ga jing dap prasnem janga jingan tanglin do jangi pautrai un karko karhai ai Kumjuru nagabinda kilindo barro, perkam dame niduai nagabinda kabalang bakuit haka kasi hills, ba kikun jong kakasi hills, kinyaine haka jingait kabaskem. Ngi karpad iame barengkat bat kamaria teisu di bakuit kakami jong ublay, u Joso bakuit kurim janga ki apostol bakuit, u Francis de Sales bakuit, bat baru ki rikuit ki bela pins nga ba ia may pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dale maga jingim bam chikut pat bangin ro pat pen don buram ia may da ukun jamme u Jesus Christ dahu lembadu badhau kan long hame blay kupa badan bor ha ka jingalong ka wei jong man sim bakut barok ka borom berge jingaro junam la junam amen kumlah hukum yang i daw nong panem bat kumlah hikai ngi daktin blay ngi nod ban ong ko pa jangi ba apneng kalong ka bakut ka kateng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kandau kumba habneng ai ngi menta ka jimbam jungi ka bahala ka sni batama bingi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma bi ka bless ne wingi padwat yalam ngi sha ka jing pensoi henry to penlai ngi na ka basneu to penlai ngi kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me ta jing suk jing san ha ka sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jong me ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing ada na ka jing jinjar baro kat ba ngi dingap kmelenti ya ka jing kermen bakuj bat ka jing wan pat jong nok panem jingi uji sukris namar kajome kalong kaima kajome kabor kaburam junam la junam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi wat pe yaki pop jingi henro yaki jinge jong kabalang jong me bat haki jing sebon jong me to ai haka yaki jing suk bari ka jing teli ka wei kat kum kamon jong me mame ubi berbasan syar junam la junam amen ka jing suk utrai kanan barabo rengkat bat pi rengka berpiru tung ini terwa yaki dak jing suk iwei ha iwei pat Kun lang bro
hak mi kulang brod jong blay hak mi bukit no ikipop jong kepertei suk ya kito gibalakot syaka jingkawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hok baman rung po kaying ke chunga and reish ong tangga ktin kamen sim chunga kan sakya hi ka komunion mensim ku jisu jonga ngai skem ba medon teli hak sakramen kutam kuduan ngi jame nolor ki eki baro ngatrang ba menwan ko ka mensim jonga namar ba mata kumni amlapan pedeng yame hak sakramen bukuj tuan ko ka donut jonga hak jinglong mensim ngapiam yame halak ka donut pengapen yeso ila debat me wat sya pengan klat syu name Arspa Arpo.
Judge ngay namin ang way. Amani yamin, bagay yamin. Jisu bublay jangan, Jisu bolot jangan. Sashisin ngai ngui blai traikan rat abanta kan ekasngi na banta ke jingkhot ka balo ai hanga kamtame na banta kan ke step ka bangi lawan ya lumlang hang ni banduai ban kerpat bad banai ngui ya blai traikan rat na ka banta ke jingleng lengdok ka balo ai hanga bad habaro ke lengdok ko bangi tip akin ekasngi gidan kita ke jing nginang haban dua susu ban nak benta geleng dok ke jungi berakhot setelah kepertai bagi nang la susu ban treasure ham bagi labanya ini hak jeng khot ke bau blai ul ai haki bat kum juru nak benta jung pi wei ki balawan sementa hak naik kemas bakhot ku blai sibun u blai nang kerku kerdo pi ban ngin nang ye tre nak benta ke buram ke jung blai ban na benta ban penroi ke jengit ke ba ngilayo pediang na o Dongin ya duai. Na kebenta keberom jong kekerting jong me kotrai ngalapen menta da gejing kemen ya gejing maya jong gejing ngej ban ken mau ya gejing lengkus nem jong gejing kentang lengdo yanga kenang ba ngan long gejing sisya ya kata keba lakta ha korkom bamayan ha kane gejingknya da kres utrai jongi utrai dan rengkat batpi ublay badan borbaro un kerkhui pi ukpa badakon badaman sem bakoj amen kelisuk kamas kalawai ij basyakri utrai da gejing em babha jongpi is ngangu ya blay Sau spak hentai. Jingkerku to take a ride, jingai hangi bensley. Jingkerku to take a ride, banyai saju nombat ni. Kaburam hokpa berdukun hamid sim bakui kumagalang ba meningkong kunju mental barabol jenam la jenam amin. And your try Jesus Christ jenam